khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Ka Pakistan ka la kam ba ka la jop ban test ïa u namding ba lah ban siat na sla khyndew bad uba lah ban siat ha ka jingjngai kaba 450 kilometer ha ka sngi Saitjaiñ. Utei u namding uba la tip kum u Abdali Weapon System u dei uba la pynher kum shi bynta jong ka exercise Indus, ong ka Islamabad. Kane ka jingpyrshang namding jong ka Pakistan ka long hapdeng ka jingkiew ka jingïakynad bad ka India hadien ka jingthombor jong ki lehnoh ha Pahalgam, kaba la wanrah ka jingkhlad jong 26 ngut ki mynsiem briew. U Myntri Rangbah Duh ka Pakistan u Shehbaz Sharif bad kiwei kiwei ki heh shipai ki la pynpaw ïa ka jingsngewskhem kaba pura ba ki la long ba la pynkhreh ha ka jingtreikam bad ha ka liang jong ki shipai ban ïada ïa ka jingshngaiñ jong ka ri. Ka Pakistan ka la pyrshang ban pynkhih win ïa ka India da kaba pynkheiñ man ka por ïa ka jingsangeh ïasiat ha shilynter jong u Line of Control, LOC, uba pynïakhlad ïa ka Kashmir kaba la bat da ka Pakistan bad ïa u khappud hapdeng kine ki artylli ki ri. Ka India ka la pynrem ïa kum kine ki jingleh ka Pakistan. Nalor kata, ki jingkren pynkhih win bad jingkren pynkhreh thma da ki nongïalam ka Pakistan ki dang ïai bteng naduh ka jingshah thombor ha Pahalgam. Ha ka 29 tarik Ïaïong, u Attaullah Tarar, Myntri ka tnat ai jingtip jong ka Pakistan, u la kam ba ka India ka thmu ban hiar thma hapoh 36 kynta. U Myntri ka tnat ïada ri ka Pakistan ruh u la kren kumjuh da kaba ong ba kaei da kaei kan sa jia hadien ar sngi lai sngi.